Nga ong ïa phi, dei na kane ka daw ba kine ki briew Khasi ki jong ngi bunsien ki ïa pait, ki ïa pra, bunsien ki ïa jot ha ki mynder ri, khamtam lei sha border. Kane em ka dei na ka jinglong ka jong ki. Ha, bad na ka jinglong jong ka sorkar, ngam lah ban kynnoh ïa ki nongshong shnong sha khap border, ngam lah ban kynnoh tang ïa ka sorkar. Haba phai khmat sha ka sorkar khyndiat, balei kine ki paidbah ki leit kum bus election, ki mut ban leit thep vote sha Assam. Nga ong ïa phi, kane baroh ka dei ka jingbym kit khlieh jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi, kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, ha ki briew kiba sha kyndong sha kynshrot, kiba sha khap border, ka sorkar kam ju shim khia, dei ne em? Wat ïa uta u pud u sam ruh kam lah ban pynbeit, ki nongshong shnong hapoh Meghalaya ki la ïa shong ruma. Ha. Ki la ïa shong ruma, ym tip shuh ha khappud, ym tip shuh hapoh Meghalaya. Kim tip shuh namar balei, nga ong ïa phi, ka sorkar Meghalaya kam don jingkit khlieh ei ei ïa kine ki briew kiba sha nongkyndong. Kam don jingkit khlieh, kam peit bha hi ruh, da ki ïap ne, da ki im ne, kam peit hi ruh kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi sha kine ki briew kiba sha nongkyndong sha border Assam, border Bangladesh. Kam ju pyrkhat, kam ju peit bha. Kam ju pynbeit ïa uta u pud u sam. Ïa kata ka jingwan lynshop kine ki mynder ri, ki nongpynjot, ki nongpynpra ïa kata ka shongsuk shongsaiñ ka jong ki hapoh kane ka shnong ka jong ki. Bunsien ki shah kyntait na ka sorkar. Namar ba kane em ka dei kata ka jingbym kit khia jong ka sorkar, namar ba ka dei ka jingbym leh mih jong ka sorkar ha ki kyndong ki kynshrot hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Kam kheiñ snep shuh wat tang khyndiat ruh ïa ki shnong ki thaw kiba sah sha nongkyndong sha border Assam, border Bangladesh. Kam ju pyrkhat shuh kane ka sorkar Meghalaya ka jong ngi. Na kata ka daw ki paidbah Khasi ki jong ngi, ki briew Khasi ki jong ngi, kine ki briew kiba sah kiba shong hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi, bunsien ki ïaid wir, bunsien ki ïaid lam wir. Kim tip shuh haei ka sorkar ka jong ngi, kim tip shuh haei ki MLA ki jong ngi, kim tip shuh kine ki briew. Kine ki briew kim tip shuh. Te bad kawei ruh em, ngam lah ban kynnoh tang ïa sorkar, ngam lah ban kynnoh tang ïa kine ki briew nongshong shnong. Kine em ki briew ki dei kajuh ka jinglong. Kine ki briew kiba sah ba shong hapoh Meghalaya ki jong ngi ruh, balei ki leit thep vote lane balei ki leit kum bus election shapoh Assam. Ha, sha Assam lane sha Bangladesh, balei ki leit thep vote shata. Kane ka jingleit thep vote lane kane ka jingleit jied MLA lane MDC ki jong phi, MP ki jong phi shapoh Assam, ka jingleit thep vote jong phi shapoh Assam. Nga ong ïa phi, lada ki jop, phi ïa em kiba sah sha nongkyndong, ïoh phin shah rat kato ka ïing ka jong phi, la ong lypa kata. Wat ju leit snoh sha kiwei ki jylla. Phin shah, phi dei ban snoh beit ha jylla Meghalaya. Ha.